Iaka Rynsan Kura ke Ïing Dorbar dos Paulak tingka Myntri ula IT Rkc-Plie Boxing Association hapo ke lam jong ba lari kharpran khnang baki khna bat ki samla ke niyo ban practice bat pen khre na kabanta ka lempung ba jong kari ni ka national games kaban long Rkc-Plie house nam arajar arpuar haba ajing kan hakate ke lang ka balengkot harangkat ke jidon lang ki samla ya Kura na ki sunjuk ba pher Myntri ula kentu ki bor penia baki dei bandon barbor ka trai lang hapadeng para maki khnang bakin la pat ban ai ka sekri ki ba pakatam na kabanta ki samla ki ba pen khre na kabanta ka te ka lempung ba nakaliang Myntri ul ong ba udon jingkerman ba ka Ïalehkai ya Kura kan yo ban khur takma na ka te ka lempung ba kaban solong house nam arjar arpuar ha ka jylla Nolos ke RiKhasi Association upa lari kharpan London langru UMDC kathain ba tebor pathau nangta ka director ka tnad sport ka kong WAM boot ki officer ka tnad UDSU barim pat nolor kiwe kani ngala manong ke sha ka de sngi ka ba nakaliang jonga punpau yi so comment ba ka jing angnut ba ka jing trai sitom ka jing yaisha nadu usnam kat andai spa prapusan dak sedang andai ngitip ba ki jingrap nakaliang jong ka government nakapor yo hi tangba ya ka jing angnut ba ka jing trang pat ka badon kam nyimla ban yo dengan snow ba kani ka dei ka jing trai lang ba ha ka ju por ka long ba nang kentiu ya ka sap ka bang ka ba leu ai bi ba hadien ba nga shimti kumbu minister in charge ka sport ngala budin ngala wan ya ke jinglong ke jingman kawai hadin kawai ka association kawai don benta kawai train na benta ban kentiu kami Ïalehkai apo ke jylla ke jongi babun ki disiplin ki ba ka department jongi ka pai babun ki disiplin ba ki association ki ba pher ki don la ki jong ki association henrei nga nakaliang ke jonga mendai ba ong ba nga ai menta ka sngi ya kini ke boxing ring nak benda ke Rkc-Plie boxing association bagi kiwei pat ki association nginum la penyerap nya penyerap nya penipait lang nya penyapai lang ha berap lang ya borok lagi bagang syong pi ba pitip syai ba ka sport support ke jylla ke jongi yong kai ke number 1 sport sementara kedai ke football insyaallah football kedai ke number 1 sport support ke jylla ke jongi henrei nadin ke football pat ki kena jongi ki badan ya kasap apa kiwei pat ki disiplin ngai ba kane ka association jongpi kadai kawai ka bangidang la ban promote bangin la ban encourage ban motivate ki kena ki jongi haka kami Ïalehkai boxing